Haba pai suka kubor ka bakat do ak di kejan mien. Mentang ini pai sipor suka kubor ka be de bikilat yo kam yo jam jong kinong song snong ke jela hagi tanong kondong. Ngiem ha ka jok ka babaro kinong song snong ki persang ban ye be ye ke jinan jing start la ka long hasor ni hanong kondong. Handrai la ru ban len badang don bun ki bam yo ye ke ni ka hok na ki da ki babun. Kalak bandai na ke jing bam la kersan jong ki kimi pa ni de ki be pat ki daw ha ka babun ki hab ban sange no siteng pore ke jing puli ke jong ki kani ko kubor mata ka singi ka long pat ke jing kermen na ka benta ki babun ki samla klem kam klem jam la ka long ha ka kam rap ha ka kam ri jing ri ni de ki be ki kam ban yeng hala ki jong ki jan Hakasnong Moplang Haga District East Khasi Hills. Kakano no PCN kelalit rung haka jaka ajing hikai haki kam bapher. Ya kebelatip kum ka Punjab National Bank Rural Self-Employment Training Institute. Kebela pentrai kam lang baga project Rural Development and Self-Employment Training Institute kebela sedang haka senam syajar kendai sepak prapuar. Da kejingis no oktilang ka Syndicate Bank bat ka Canara Bank. Ya ka baka sorkar pedang kala kener kikti ban penyara kena ke project hakalang ki distrik Jongkari. Bada ki distrik latip yaki kum ki Rural Self-Employment Training Institute. Bada kena ke jaka ajing hikai hamau plang labai pisa da ka Punjab National Bank. Hakene ke jaka ajing hikai hamau plang kebala kliat da ka director ikong Jacqueline Nongklau. La ajing hikai ikinong syong ki mana ka nong kendong kam tam mi kisamla klam jam ki bam non jing nang jing start ne kito ki balahap ban i no ki jing pulis teng por bakan la ban seng ki kam la jong da ibaret da ka bapenon kam ka sap ka bakidon bat ka kam ka bagi sno tanat bantri. Hakane ke jaka ajing hikai hamau plang. La ajing hikai yekini kinong syong shnong jong kitai nong kendong. Haka kam sojan bat giwe dikejat kam. Kum hakaliang ban syat jing bam kutia ban maramot ki mobile phone bat kiwe deki kam. Ki RSCT ki don ha East Khasi Hills kadai ka jongi which is which is the product jong ka PNB but ki hapo ka ha umran ka don ka way umran that means hapo Ribohoy district ti kanai ka dei jong ka SBI but hapo Garo Hills ka don ka way. Ngi ai ki don ki ngila banong ki agriculture based training programs te kini hilom ki poultry piggery nang ta ki vegetable growth
nang ta ki nursery, mushroom, beekeeping, etc. Ti kini ki programs ka duration jong kini ki program normally ka leadership house ngi. Ti yakini ki programs ngi ai residential training and as well as nambar ba haki training jongi kum hakini ki program ngi persang ro bangin ai sekisnong namar ba bun sin ki priu bun kimla ban wan sa ngi sani although ki don kami ki trainings tetang bolong bakin wan sa sani long ki khamsitom tena ita idaw ngi set ya coordinate bat kisnong ngi coordinate ba ki MSRLS ngi don ki resource people ngi li training sekisnong jongki ten rengi don lang hiki residential training as well as ki OCTP bingi ongki off campus training programs. Ti ngidon sikiwi pat ki kilom ki product training programs ki entrepreneur development programs kita pat kilom ki beauty parlor ki tailoring program bat ki fast food etc. Kini pat ki duration jong kini ki course ki khamjrong kilong hadu shi benai ti bobun sen ki bun ki kenthai ki bawan ha kini ki program lembah ki SHG groups bun ki bon sim kini ki training programs jong hiket te nang tapat ngidon ru kum ki process programs which is ki cell phone repairing nang ta ki desktop publishing etc. Hagani ka shlem la ai chi kai ru kerpang kumno ban pendan kami ka pisa ha kaliang ka sengkam sengjam bat kam tam ban pendan kami ki bang kum ka atiar ban kentio ha ka khai pateng kenthop na do kumno ban play ki account ban ken show pisa ban pen kre ki jingken jingdia ha shwa ban sengkam bat kumno ban yo ram na ki bang ki basha jet ban yo jing pen tebet ki kam bo pher ha ka shlem kim dan kam ban siu pisa tang khang diat ru bat wat ka jakasa bat ka baham ka diru la penbit penbiang na ka benta jongki na ka benta ka jingsha pentbit ka ba kumba shibnai klem gano gano ka jingsiu ka benefit kalong kawai kalong habakia day bat ki bang ki bun number 1 kahikai ki bakindang ban lumpisa ka habit of savings kadon number 2 kalong bak lemba kini ki FLC programs ngi hikai ru ki kumlu bakin approach ki banks bakin yo jingarap bakin yo seng ya i livelihood because kamin im jong ka RSET hi kalong ba ngin create a livelihood kamtam haki nong kendong ki jongi kibam la banwan into the mainstream.
Nalor ke jing hikai ha ke dikajaka ke badan hamok lang. Ka Punjab National Bank Rural Self-Employment Training Institute, ka jing hikai ban penjanai ru ha kaliang ka rep keriang bat ka ri jingri. Nrai ha kini kam la jing hikai ha ka Krishi Vigyan Kendra ka badan ha apa Shillong. Ka training te hoat ka biang hi kat kum ka por ka ba kila abu nang de ka ba shi banai tu mo te gila yawan rai jing sha bangi bi na yeng lai ngim nang watang banyu kor ru te ndang gila apo yang de pading sedang banyu kor kum tu ngi yo jing tip khandiat khan soi nda ha bai la ba hi kai nang de kinu hi kai te ngi sanang gila ala ru ban su kum ba kat tu kat di ki jan te ngi sngo ba kalong jing mentoi shibun kan ha ka bangim pat tip ai rai ngi anang pat de ban trei ban de amta ka jakasa ru ka biang nang ta ka bam ka di ru ka biang hawat ngi yo kelut kan ya ka por thia ka por bam ka ka jakasum ka jakasaj kum tu ha tang kan kum training hane kalau long ke babni mo kalau long ke babni nama kane ka training jungi gede kumban riu benai kumut ngin nang bahate ban su ijai kumut kane ka training jungi kumut de tang shi benai ru ngila ala ban su shibun ki jan nama de kajing hikai benia jungi mes ka jakasa ka long ke ba biang babet na bantai jungi ka bam ru ka biang nama kum hayeng rangim yo ban bam kum tu hayeng i hap long hang ni la don kinong pensyat i ai gayo ban bam kapor ka babiang ki ai bam ru san sngi sisien san sien sisngi hayeng i bam tang sau sien sisngi hang ni pagi ai san sien sisngi hak jing syam jong hak ni ka training ngasngo kumba kalau long palat katkum ka jing mudur bat ka jing perkhat lepa ka jong ama kalong ka babiang bat ngampai perkara batang hapok si benai i nang imis i bahi kayangi in la ban hikai kumne yangi namar ngasngau namar la aslam la thrang ya kenika bangan nang ban sujan te hendai namar ka jingban ka jingduk hayang hasam ngim simla yo lat te hendai hadin ka jing lengba ka jong imis ngatip bai sajuan ban ai ka jing hikai hang ni te ngayok ban wan hang ni ha kenika training deng lai orang ni ngadap ka jing sungu komen ka bakrau ya ka bangam la syu mangakum ka breu ka barit ka batlat ka jing jing perkhat ma ba ngin yok kum kenika training batang hapo si benai ngila ban su daki jan dap hadu prak na spotli ki jan ngila nganang ban su ma hendai ngisma ba kenika training su jan kalong ka bajrong bangin perlu porsibon ya ka bangin nang ya ka ban su jan sya ka jingwan janga kenika training kalong yo sya ka jing mentoy namar kalong wana yi ngam sngo ngam kemit lenti ma bangan yo kane namar tangi ka banyu ko ro ngam nang sa tang measuring tip ro ngam nang ma ngam itho te hendai ka jingwan janga ne kalong sya ka jing mentoy ka jing kerku ma bat ni dan ha kenika training kumba ni sedang duk ka porsi po duna shu baje kum to te ki penwai do san baje to hendai abangi wai kum to rong ndai baki la khang ka classroom ai ndai ki plibet ni dan kumba do si po si kna steng shu baje molang ki sha te bangin training pendep ite ki jai bingi so long ha ka liang kim dan mo kata ka jing khang kim ya ka kor ai ndai ki ai la bangin so Kumba kalong mentahi daki sepangut kisamla klam kam klam jam bat kirang bah kibala yo jing pentibet na kena kerja ka jing kai jong ka Punjab National Bank Rural Self-Employment Training Institute Mauplang Hendrai kumba PE hang ne kambon hi kidigi kentai Hendrai ke jing shisha kalong bagi senrang ki kamduna ki bawan sha kena kerja ka jing hi kai
Kishenrang bunsin kishikam sultanat ban dan ketiha ki OCTP ki ongi off campus training programs. Nama pun ki kim smart kirang bah bakin yawan ya sa andangi khot hi ngidon ki training program si kishenrang ro ngidon. Ti ngi bun bengi ai ki OCTP tan rela da ki long weleng banwan ro babun sin kim wan ma ki SSG babun ki di kim thai. Ti kishenrang bun bekim daya form SSG tena ite idau ka sitom yang individually bangin lum laj stama ki pelnyarap yang ni kishnong ki thau ban pelum pelang ti kamut ngi ya kontak ba kishnong lamba ka blog lamba ki kumta ka ngiru ngi man beki wan training hang ni ngi aga feedback ba pensapriang ba ngi don kum kan ni institute ka ba I free training programs bakin yo lat ban seng yela ite ikam ijam la jong. Hadian bagi ni kinong song na kita nong kendong kilio jingi kai halor ki kam baper lengba kani kejaka. La ai certificate ru yaki bat penslur pat yaki ban trei ki kam ki bakilio jingi kai. Bat kani ko office jong ka Punjab National Bank Rural Self Employment Training Institute. Kaya rap ru yaki ban penyo aram na ki bank ban sedang ban sang yaki kam ki berit shwa ban penhe yaki suki. Da shisha kajing mi kum kini gijaka ajing kai gibriau hak tanong kendong kam tam gitu ki ba amyo ban pulia ne pendap igijing pulia kan long shisha kajing kerku yaki kam tam ban pen ko bor ki ban yang hala ki jong ki kejat klem dan kam ban wan buhai shnong syaki bentasor ban yo kamai kermen baki bayi i kini ka kubor kin syem kabui kini kalat namar kum ba kalong menta lajan habaro ki distrik ladon yakum kini gijaka ajing kai.